Kajingkanri udrok hakitan Southwest Khasi Hills District kadai na kadaw ba na kalyang kitanat pulit jangka anti-narcotics task force kishim sting palan kajing mi kinong di drok na kapor sa kapor kalanang jilay handray kadba na kalyang kitanat pulit kim juyokan. Bunsin hi yaki nong di drok la kembet yaki nong yalam shnong bat kiseng sama shnong bat kiseng palang paper bat kumshi banta banla aru banrat dengkong na kajingkan rejong drok haki benta jangka Southwest Khasi Hills na kalyang Khasi Student Union Southwest Khasi Hills District rengkat kinoyalam shnong bat kiseng samla shnong jong kishnong paper kibahap hapo katan Southwest Khasi Hills District hakalai tarik naitung kiralit banya kundu yo Social Welfare Minister in charge uba Paul Lingdo ban pensngau shu banya tuklar mardor khnang banla bante alakam na kajing snew kiba mi na kajingkan rejong drok bat ru bandawa no menteri ban bu no yaka rehabilitation center banyo kajing sumar kababiang na kabanta kitu gibala syakem kajing dawa jungki kalongru ban bude na kajing ya lenti jungki tu gibala syakem knang ba kinum yo lat ban ngop biang to kajing wane kandu jungi na kalang jung ka kesu sawas ka kesu mokrat sarkal kino yalam snong kino yalam jiseng sama snong per jung ka kai mokrat tasi kolong kade bati mat wede ka jingkan rei jung drop hapo sawas selshek bat khamtam hapo ka thain mokrat ti brokoi ti haga jinge kandu jungi nilara kuma santli kimat sa Minister Social Welfare Department kaman kong kabangi lara kolong ba ka de ka jinor kam mandon ka rehabilitation center hante apo makrawat namar ba ka kum jiya jong kapor ngi ba ki babun bala karni bat ka wairu ka jing ba kum ka dong ka thai ku kolong ba ki ni bangop ka jing di drop bum sini ki wan ki long yeng badok bat kata hi kadaw kolong ba kenang bakan kumdo ban tan biang kita di bakum kita sama sya kata kalanti jadi bha kolong ngidon kam bambu ka rehabilitation center te bade kan iru makla jong minister ula ong ba un sa persyang ban yakren di borstrik nam ta ban wat ki jaka bambu bakum kita di rehabilitation center apo jongka sawas silshek ka banta ka baar pat kolong ga bangi wan kando kolong ba namar ba kat kum ga jinglap ka jungi kino lam snong punta terter misal lap ba teng kolong ba ba bro ngila te busa kem nam ta drops no kino no ki kam ke ba de drops lani sibu no ba let kenar ki di drops re ba sosi kur kolong ba kim don ya kata kamar teri follow up procedure na ta jongki bat kata kolong ba teng kini ki samla ke basa kem no ne ke yu ha bede drops anda kila light kila teng biang kila repeat biang ya kakam ke ba ki julek no te halor tam morem golong bana kala ini la azmot baka de mondon ka mandatory follow up procedure baka de follow up ki bakum kita ki breu ba khnang ba pentingna ba kanom jasu lane ba khnang ba pentingna ba kata ka ba kita ki breu golong ba kin la ya ki jile ki kam de ki drop ka ki drop barka jile ki kam ba de drop kata ka ba kata lai pat kalong ba nagalang jungi ngi bahot misal bana ba kala bandon kata ka district level committee on drugs abuse lane ki block level committee on drugs abuse te nagalang jungi ngi lakran de kani ga banta ne kram ne banta marwa dak no golong ba ban constitute lan setting up ya kata ka district level committee ka block level committee ka ba na ka district level nagalang DC inde chairman district social welfare officer unde members 3 ban kan thup lang ru ya kisnong ki samlasnong po jong kata committee bar khnang ba bar kaju ko poru bana ngila kapat dong leng sarkar ba kade ban issue ya kerja notification ba nam taki proper guidelines ban batai ya kata kamram lane ka kam ka ba nakalang jung kata ka district level committee lane ka block level committee kide ban le habade berkeni ke benta ti ke basau ber kolong ba nagaleng jungi na kapor ngi kwa wala kundu ka sarkar kan empower lane kan ibor ya kisnong ba kin kamlong confident haba ki persang banyakun persa ya kan ga habade berkeni habade berjing kere ju drop hapo jong kadong kathani berkawai
But nakata kalong ba kasokar la nunu ka dai ban don ya kan bu la dai kan ba kan ai ka kan jaji penmana notification kam tampo so sel ba kan don ta ka village level ka di on drug abuse nang ba kini kisnong ru kin la on pendep ya kata ka banta dai ba kumno ban te lakam ya ka jin kare ju drug hapo jong ka dong thai te ka banta ba khadu pat ka ba naklang jungi ngila pensau kolong ba ngila pensau ya ngila dap dah kaji sodiau bani pensau bede berkajing bom lerkam nak kalian jom kata ka anti narkotik task force kepada pos Southwest State ni iba kata ka ki police department ngimpat ju iba ka police department lane ki pulut kin kem wat wairu unong kai drop lane unong ri drop lane hapo jong ka ere tan kurat re babun hi ba jia ka bakum kita kolong ba lakem kin alam dakshnong lakem kisang samashnong kisang mishnong bar kisang balang pe te kata kolong ka ai ba pensusi banata daw kolong ba ngil akarpat yau minister kolong ba udah ban pentingna ba kata ka anti narkotik task force kadai bandan ba kandon da ka kerteng lane ba kandon da ka jingtho re kadai ban pendep ru ka kam kumba kadai ban pendep nang ban la ante la kam drop hapo ka dong thain ba kwat bu khoi ta ka banta ka long ba kumbal ong ni ba ngyo ya ka district level committee drop abuse ko ba pre kam pura te re ka ka kumba jing su ka kumba jing lak ka juni semari ka kumba jing salok ka juni ya kai ka tu ni ki bre ba amok ni ka jini kumba kai bang su thu ko long ba kila bon ni ba de kala bang poi ki spa mo ko ki ba de boleh tang ka ni ka area ma kurat bate halo kata kata ba om ba nagalang jini belum ba banle bamwat banyak kata kalau bang ismo ba la taga district level committee on drug abuse kan terkampura kemot kala bamwat numar dai kerkum ka jini jini ka kerkum ki kam snu bami hakal dong ka thang jini kalau ba kapen i ba ka jindon dulu drug semua ba kala kan rai ba hapo jong ka thang ka jini kamu mana ba pi om bagi pulet tang way uta kata ka siapa ba om ni kelong ba nakalang kisnong sa jalur ng kapor sa national ki tangtang kisang ko miro binekran bale ba kani banta ba kapor ka don hi ka je kran war ki bor district ro rai ka masusi kelong ba ka je kran da ka byam rai kelong ba la tang sudan no ka kamtu kamtim amde drugs ka badon je de drugs ne tangtang amde ba party ki non drugs ne ki badon ki ni drugs mo ba labat betan de ki alam snom la ne ki dukat seng buang pe padu isen ru ba nagalang juga police permen ka le ka banta kumba kade bangle te kani ka pergi ba kadon ka ta ka lack of effort no nagalang jong ka kulit bakin don kata ka jing kata ka ba ka seriousness habade ban te lakam ni drop hapo jong ka dong ka thai koi te naduk masuaru makan lapor bandon ke MPF ru ni lapasan ni akaran agi bor district ai ba de bandon ka anti narcotic task force te ba keladon ru rai barhade ke jeng akaran bukunta kala kilabu kata ka task force kare ka susi pat kalam ba kata ka task force ka sudah kerteng ka klem terekam ai nane ka tang sir ka patla ban kem ni ki bakum kita ni bro te gani pergi bergadon ke jeng esting ba kulit penakan ni banjur ba ya ka sukar berkoi ba kadai ban ai ka direction kan pressure ka police department ko sa sel shek ba kumbak simkhia we kam kalau bagi dai simkhia kan tamnya drop ru ka pol ko thai ba nakalang minister ulong ba kini ki smi umsai pentai penekran disi ti kamot persang ban ya kran lambat ni kran lam kisnom ru te port ni kerman ba nakalang sokar simkhia gi dai kanin mangi i ba kadon hi ka komitmen nakalang jong minister haka jing ekran bon simkhia ba de kane mat te ni sukarman ba ka ba kita ban set up ya kata rehabilitation center mo ba kinle no kham koloi ka bawa ngin kran ba bangin ong ba kadon nyimla ban ong rai ba ya habade ba jing suba ka jing ekran hang ti singkin de ki babon ki balang hi ki kano bala daud de ba kapul permen kami don banta kini te dong bakil ade ban le ya pendek ka banta rai bangin ong ba ka police permen gimna ong ta rai kai ga jekran bon balang pat kapen hi ba
naglang police department ka shimsting para baka shimsting hi kimi ibakum kita yang kena te ka police department wala ka kwa safe ya ka image lajong kapo sabar sel shek karim singkia drop kram bang light ni bakum kita yang kena showroom senang Atau bin task force jangka South ta galong ba kumbal omni bila ekran lo papol la asal papol dari minister social welfare te naklang jugu lo kular singkia tingin petswa ke bami nata tila rakadon kam kalau ba naklang wasang bansi lani naklang wi bansi hak perkat kanu senjam penyiapan kena bangin long ba penkendit benriu ya ka police department nani bos sokar bakin sinkia di kini kamar embling kali kata nama ba dapi kini gilong aktif tahu kalau ba mani lekran atau soal pos te katawi kalau ba nakrai ka police department katip kamba kai ka kadau wa pelong ki ba kin sudan da kertang kan kam ne kan pendet ka kamram ka ba ki de pendet but don't you think that action should person who are involved in drugs or who are in favor of those drug peddlers whether he's from the government or whether he's from the local populace also he need to be penalized for such action as such will affect the society and the whole area as a whole. This neglang Shillong, isang sama Shillong, pero po bahasa South West District. Tinggal ke jingkrisan ko pura ya ke SU juga district ko jungi hantai halon kanega jingi I ke jongka ban telakam ban ban yakun ya kan katma ka ban charja ke ban kalian ke babun ki long kemi ki long pa ki kun samla kila shifting lu di kun ya ki dukan ki rugat tu ba yu snow menta ka jing ka jongki ka jing snow shifting ka jongki ka long bai ya ka jing jele jong drugs te de halor jong kata ni na kalian ki sen sama shno ko district ai jingkrisan ki SU ban ni so kumero ni ka sni ban yu ban yakendu mahmat ya minister jungi polong do bade kimi bade bakini hi ta te yu ka jing kular ka jing krisan pura na u ban yu ban yarap ini so men chikide ya ban ngi scam ba na ka district ka jungi hantai kade ka por bo biang bang yu ban yakun ban ila presya ini drugs khnang ba kalawe yuki kun ki badang red ki kun samla kanum don ka ai ka jia ka kham slim ki henre baki nang laban te ki kule bar ki im ka ba kam yang nam ta district ki ban nam ta ka jalai ba tina ki yang sen sama shno ni ai ki christian ya SU bar ni tre lang halo kan ni ta te ni wa ban ong na ka dau henre ka bang ni shu lap ha ba ka jing lap ka jing su tu ka jong nga malu mala ba jing ni long ba ka we hi kishim kiba pendon kami ya ini berkishim hadin bagi penlong kalat kamai nam ta jong kitu ki balak tip hai ini maka long kajing kamai juki banda kajing kamai ka jongki ki pen jot ki weru bat ter ka beteng ngeng kene bat ka jingwan rung te ngiti bahkan ko don re iba hakane ka cukup benta te kelas suplap te da kono kam ke basni ulele ka subhawan ki waru hakno ka doru mai mo ni kumno ne ka de ta jingwan rung te ka de bet ngamnala man patay kan ko mereka kibru bitau ba yene bagi lo kalat jika mai ki ba yu cinti bagi bayo ban ya kendu yu ku kita kibru ban yu kodon kami ne angi ka than nesti ki sama shno bagi lap himenta hi ka jinga hi na plen ki jing ya kun ka jing ji kon be ji kam shno ki ba per tu ila bande ki kam tu kam tim kila bande ki kam working ki kam bat boru ki tengkat ki ja tihin rai mentahi kebak khmadu kebak khame hi ni kadehi habidi ko drugs namar ngimtip hi hakano kapor ngimtip hakano gurukom kinwan bar kumju ko ong dai presiden yo KSU ba teng na kaliah hi bor juga police department jalong ba kaduna hai sya bang yo chitrela ho kan ni ti sya kesem jing ngi ki sen smash no mangi chu volunteer kade kam to bang chu volunteer ya kan ni tehre wala katar ni suban ai kuble shibu ni ki sama na sama shna pero kiba habe pe mi pe yong kya perlu dikasih kapor nam ta ka jing bha jo kishno ki thau ngi ba ka jing bha jo kishno ki thau ta ka ra jing bha jo district ba jing bha district ka ra jing bha ka jalai ko wai man kun persya